Ka Shillong All Faiths Forum lane SAFF ka la rakhe ïa ka lyngkhuh sngi seng kaba lai mynta ka sngi. Ka Meghalayan Legacy of Religious Harmony ka la nang pynkhlaiñ shuh shuh da ka jingseng ïa ka SAFF ha ka por ba don ka khlam Covid-19. U Lat ka jylla u Phagu Chauhan u la long u kongsan. Haba kren sha ki lad pathai khubor, i Bishop P Lyngdoh, iba long i President jong ka Shillong All Faiths Forum, i la khot lawer na ka bynta ban don ka suk ka saiñ, ka jingïalong shipara bad ka jingïatylli kawei ha ka imlang ka sahlang. SAFF is a small seed that we have planted 3 years ago. This is our prayer, this is our hope that it will continue to grow, grow in the sense that continue to bring people together. And whatever service, whatever work that we are able to do, what the government, what the society required of us, we, the SAFF, is there, always willing to help and to be of service to the society. Mynta ngin